ngap de sobai pi ki parlo ki sat pe yak na video ha ka channel Hadien kane thaw record lel Messi bat tam yuk soldo ha ka Europe top 5 league Hadien ka jingla lel Messi ban tap call ha ka jingle kai persha ekanante ha ka liki 1 ha ka bol lel Messi ha ka jingle kai tanga ka minute ka bakat ar ulo tap yak ka call ka bani ko ngai na banta ka club PSG kum talang ba ka jingla lel Messi ulo thaw yak ka record bol tam yuk soldo ha ka bol lel Messi ulo yo hadu Chi jartli ki call kantup yak assist ha ka Europe top 5 league haba pai shaka jingel kai lel Messi mata ka yom ulo tap adu khat artli ki call bat khat artli ki assist na arpotli ki jingshim banta jongu ha ka liki 1 haba pai shaka club keral kusondo ha ka Europe top 5 league kusondo ulo yo adu kandai spa khat artli ki call kantup yak assist nadu bol peniaso shaka sporting cp ha ka yo meleka jong slam arjalai bat ulah dunai lel Messi prapu pratli kusondo layo yakane kantup ha ka Premier League La Liga Series A kumta lel Messi ulah tam ya kusondo da prapu pratli ha ka jingtep call bat ka assist bat lel Messi udai uwe naki players ha ka juk ka bamuta ha ka bola kanjo adu shijar milestone ha ka jingtep call bat ka assist te parlok tangkine ki kubor ngin second ha ka wi pat ka video Kublai Shibun.